Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje ha Shillong, Tura bad Khliehriat. Arngut ki briew ki la shah kem ha ki pulit jong ka East Khasi Hills District hadien ba ka la jia ka jingpynbthei ïa u bom IED hajan ka Syndicate Bus Stand ha Them Ïewmawlong ha ka miet sngi Saitjaiñ ka 9 tarik u Lber 2024. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, u Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District, u Rituraj Ravi, u la ïathuh ba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Ki la kem noh ïa ki arngut ki briew ha ka miet 10 tarik u Lber 2024. Kata ïa u Bah Eba Kordor Nongpluh uba la 26 snem ka rta bad u Bah Tarson Lyngba uba la 58 snem ka rta, kiba dei ki nongshong shnong jong ka West Jaintia Hills District, bad ïa kine ki arngut ki pulit ki la kem na ka nongbah Shillong bad na Dawki. U SP u la ïathuh shuh shuh ba ka jingtohkit ïa kine ki arngut ka dang ïaid shakhmat.